Kabalang ha Smyrna kadai ka way na ki nyaw tali ki balang ki bangila ban siyam na ka kitab Jingpynpaw. Kanay ka Nongbah Smyrna kadai ka Nongbah ka ba itanat bha kumba piyo iya kanay ka video. Kadai ru ka katchat ka ba jingay kumbalay pusan kilometer na po Ephesus. Ya ka Smyrna la tip manta kum ka Izmir. Bat kanay ka Nongbah ba itanat kadon hari Turki. Dom mentang nyepet ka kubor ayu ka ba Jesu udan ban ong ya ka balang ha Smyrna. Ini apai na ka kitab Jingpynpaw ka nong ka baat ka khot ka ba pra haduk ka ba sipo ka ongkum ne. Tho sia u angel jang ka balang ha Smyrna ka ne ka long ka kubor na uta ubalong. Banengkong bat ubak hadu. Ubalayap bat ubalamipat. Ngatip ya ki jingjenjar jongpa ngatip ba phalong ka baduk ndai dashi sha phalong ka barus pa ngatip ya ki ai ki basniu balakran persya e pha da ki to ki bakam bakilong ki jiu ndai kimdai kilong ka kanhun ka badai jong usoitan wat sheptin ya ka ai ru ka ban phan sa sha sidom sha skor usoitan unbu ya pha aka jingtenjo aka baya ki katu kat nengut ki badan hapdeng jong pha on bread shepo ka ying bandi bat ki jingjenjar jong pha ki ne shipos ni yai ne hanga wat lakan long ka jingyap bat ngan ai pha ya ka jingim gum ka bainong jong ka jingjop kumbangala ong mentan baka Smyrna kadai ka way na ki nyotali ki balang ki balatho ha ka kitab Jingpynpaw na kine ki nyotali ki balang don artali ki balang ki ba ujisu ai satya ka jingmaham persya yaki pat ka way na kine ki balang kadai ka balang ha Smyrna balai ba ujisu ai jingmaham yakine ki artali ki balang kadai na mar baki yat hok yat bet pat Blei Jesu ang ngatip ya ki jing sya la ben jong pha kat no kalong ka bapen kmen pantip ba Blei utip ya ki jing ya lenti jongi lada pidai ki nong bot jong Jesu hakito ki porndai hapo Smyrna balada pimtre bantang jing ubi akmat ka stasiu upatsya balada pimtra ban ong ba usisar udai utrai kan rat jong pi pin sa sya pen sitam ben klempet nalor kataru kidon ki jiu ki ba isi Kristan namar ba ki nyaw ya ki ba kile kidai ki nongbot ya ki jing hikai babakla ndai hapdeng kini ki jing sya pen sitam hapdeng kini ki jing berngem ki bapun persya ya kene ka balang kini ki pra bangat ya po Smyrna kim rich ban sakriyo tora Jesu bat kim tre ban manedem haki way pada ki Blei kum joro haka jing em Kristan jing menta ngin ya kendo sibun ya ki jat jing pensitam haki way pat de ki dur ki kana samla haba pi tmu ban buat yo Jesu abapi dan ka jingmot ka baskem ban buat yo Jesu pin sa sya kren ben halaki jong ki parlok ki jong pi bat wat ha ki bahing na jong ru lada pim tre ban ya kersum lang bat ki aka bam ka di aka lek ka man na snubha bat ha ki way de ki kam auria ki parlok nang kong jong pi kin kedok ti ya pi kin kren ben ya pi kin nyo ben ya pi bat kin nyo po ya pi ki balasan ru kumjo aba piat hok bat utrai ki syak pit po syak kren ben namar Blei pimtre ban ya kersum lang bat ki way ki bom
wat ladaki deki Kristen reki bomle ya kamon jong utrai pin sasya kren ben halaki para Kristen ro kumba kren ben ki jiu ya ki Kristen pin sasya khot ki reunion pin sasya khot ki balak menlek Blei pin sasya khot ki badai ni pin sasya khot ki balak menlek hok kenaikan je klempet hakikam ki bapitre aba pimtre banya bamsap banlai ki kam klop bat ki we de ki kam ki bapensnusi yo Blei namar ba pim kwa ban pensnusi yo Blei pin sasya nyau ben bat pin sasya kren ben oi pila bendur wat ya ki promotion namar ba pim la ban pensubha ya usim jang ka jingdom ubatrei haki brio ki bakwa ya pi ban ya kersum lang haki kam ki ban pensusi ya Blei mereka ai ke basutanat pada kalam ba ujisu utip ya ka ai ke ba ngiat lang ba utip ya ki jing sya jing jar jungi utip ya ki jing sya pensitam jungi utip ya ki jing sya kren ben ki jungi bat utip ro wat ya ki balek ben bat ki bakren ben yangi na kata kadaw wat nam kuslai ujisu utip ro ni dai ben kemau ya kene ka wei ba ujisu utip ya ka ai ka ba phiat lang ba la ka dai ka jing sya kren ben la ka dai ka jing sya nyau po la ka dai ka jing sya lek ben utip lut nadong syadong ya ka basdang bat ka bakut it kambha shu yo jisu namar ki jing sya pensitam kindang up shu ya pi ndai wat chaptin wat kuslai ujisu utiblut bat hakawai ka sngi pin sayo ka bainong ka bakraw habaneng bat hakawai ka sngi ki bakren ben bat ki balek ben ya pi ladakim kala ka bomot ro ken sayo ka bainong ka bakordit syabam jukut kene kadai ka khubor ka ban Jingpynkynmaw ngi kum ki Kristen banginom ya compromise bat kene ka perthai ngin yeng skem ban buat ya try jisu la kalong bangin du no ya ka buram jeng ko perthai reken mau ka kam kraw ka buram jang ujisu ka baun ai yangi ha ka wei ka si